Ngai kublaya pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong thra Jesus Christ unong pen emba ya jongi. Sa hisir pan na ka banta ka jingpuson na ka tien ka jong blay. Tungi ni pulien ka kitab sam ka lenong ka basispa khat khandai ka khot ka banyo puwe. Ka kentien ka baong ka babhaya nga pala penshitom ya nga pangandup nang ya ki an jong me. Kani kalong ka kentien ka baingi ya ka jing pen kan ma bar ka jing hikai kalong ru ka jing ai ben siam baki eki baro ki baja ha ka jing em ka jingi ki long na ka banta pan pen bahaya ngi no ruai sam ruai kini ka jing ruai da ka baong ka bahaya nga bala pen shitom ya nga pangandup nang eki an jong me ka jing pen shitom hang ne ka thau nam ta ka jing snang ka jing sempat ka ba ublay usnang usempat yengi kumba ukpau e lagi khon usnang usempat kumtaru ublay u e janga ba jepi par bon bon sien usnang usempat yengi leng ba shibon ka jing sham ha ka jing em par kaktien ka jong blay ka yethu hangi Baga jing snang, baga jing sempat ke jong blay, kade naga dawo blay e jangi. Pale se ha jing ya linti, li kendo ye ke jing snang ke jing sempat na utrai. Namar ha jing long brio, gidan shibon ke jing telot. Bon bon sien ha gidan ha preng ke jing kerku, iklet no yo nong kerku. Bon bon sien ha gidan ha preng ke jing man bah. Yumkin mau shu yo blay ila bun kam hagi kam ke jongi pat ngila e no ia ke ban shania hau pat ban sharu ia ke jingelam ke jongu pat bun sien u blay bu i yang apa jepi iklet ban ngilendat yo ngilendat ke an ke jongu usneng perlu sempat dingi leng basibun ke jingesham Pat kini ka kentien penshitom yang ka keren ru na ka bentai ka jing tenjo ki ba bon jaj bon rukom ka bengi kendo ha ka jing em pat kini ka jing tenjo ki long na ka benta ka jing bha ka jong hi Bible ko ong ginyo ka jing kemen sudah ha bengi kendo e ka jing tenjo ba bon jaj bali ba ka tien ka jong blay ka kentu ngi bengin kemen ha preng ka jing tenjo nomor ka deina benta ka jing bha ka jong hi ka deina ka benta Kenang ya ke bangin la Mansumar ya ke an ke jong blay Bangin dup nang Kumno ya ke bangin nyat kat kum ke an ke jong blay Tadi na tak daw kan mau bangilong ki khon ke jong blay ki balai luat Om ki khon ki balai lan Yim long ki khon ke jong blay ki bayo omon Nangilong ki khon ke jong blay Ki bahab an bot thek ya ki kendon ki bo blay lobo kan mau ki kendon ki jong blay ki long ka an ka jong blay pat ka an ka jong blay kam day na ka bentawan penshitom ni andre ka day na ka benta ka jing bha jong hi para bangi yat kat kum ka hukum bat ka an ka jong blay ka jing ker khu ka jong blay ki ban tu ha ka jing em ka jong hi balangi yat lat na ka an ka jong blay wat habo blay u ang nuat ban ker khu ni ru kata ka jing ya lan ka jongi ka khanglat ya ka jing ker khu ka jong blay ta dena ta daw ni singi ka banta dongin ya kubur pat ka ni ka kentien ku nong ruai sam ukren ka babhaya nga bala penshitom ya nga pangandup nang ya ka an jong me kan mau ka jing tep ya ka an ka jong blay ka dei ka mentoy na ka banta ka mensiam Kadok kalong tang sipor ke jong ni ka berthai ki long tang sipor re ke balong na ka benta ka bensiam kalong shaki bom jukot padena ta ka da bon bon sien na ka benta ka bensiam ublay u yalam ingi leng ba ke jing sneng ke jing sempat pat ke jing tenjo bon jan itong nang bon ai ngoi ublay ha ka no ke jing sham ka bangi kendo ha ka ni ka singi ublay un kur khu ye pi Perwat num klat, ubleu e jepi, kumba pilong. Amen.